kublai ya phi baro kaphang kabangan keren na phi menta galong syafang ka jinglong jong unong ap lang prot babha ladangi puli na ka gospel jong Matthews kalenong kabaat ho kadkhot kabanongkong adu bakan riu ngin siam ya ka we ki jinglong jong unong ap lang prot babha kata galong ka jing subon te basung thu jana shu syafang ki jinglong jong unong ap lang prot babha ladangi puli na ka kitab jong Ezekiel na yathu lupa kalenong kabalay pusaw kadkhot kaba karuway hadu lay kuway ang tanang kasam at pulay syusyo lang puli na ka gospel jong Yohanes kalenong basiko kadkhot ba karuway ngitip syafang jong jinglong jong unong ap lang berbabha tegaway kabalong persiapat ya jinglong unong ap lang berbabha kalong jinglong jong unong ap lang berbasni hakaba ublay ulaong ya kini ginong ap lang berbasni uong kordip ya phi kinong syarai kibasni 8 gram ya phi namar phi sumar tang yalade phimju pe ya hilang brot phi bon ki kam sobha kilang brot pat kisya tangan ki telon ki ur ki mensau kisya iben dan bon ki basa kema Henry pimuat yaki kumta kilasa kema bat omdon bawat yaki hadu mentah bat lalong kecing bam jong kijing sniu jong kaneng kaperthai nai kitab jong Ezekiel lai pusar dukot iway hadu besifo tisusyo langi pule na dei ka gospel hakaba genshem ya kawe ka kantin hakaba kine ginong trei jong u yo i ya kuni upre babha basbun kumta maki kala bishni tikani ke kantin bishni galong basne ubha hadu kadata ku para jor baro tu weng batu ke rai mau rai ding nagani ke jinglen basni nagani ke jing bishni yakiwai balai pede ban kia naka nama u Agustin bakho yuong ka jing bishni ka kmen haba ka yo i ba ki paramajan ki dong ki jenjar bat kasngosi haba ki paramajan ki roy gipa bat ki suki kmen nakakot Catechism of the Catholic Church ka number arajar sanspa sauho kaong ka jingbishni kam jule kam isnai yakiway baru Pilatus uong yau Jisu la IT hu dei nakadaw ka jingbishni Matthews arpinyo dokot kalpra usipren bakho uong don kibreu kibaperkhan ba ka jingbishni kalong kapop baril kumta ki kensting no bat kane ka khring suki sya ka jingjon tukar ma barbor ka jingbishni ka watla ban penjot yakiwai bat ka penisi yakiwai te haba ya ka jingim ubreu la sensya da ka jingbishni kabor perkhat jabe kambiang bhasu kum uni ubreu umdon ka jingting ya ublai ka penklet ya baro ki jingkai Jesus Christ bat kamting wat ya ka jing bishar bakhadum ukri-kuri bakhoi jangani sa uong syafang jong ka jing bishni ka dei ukpa jong ka jing yam ka kme jong ka nusip sniu ka tenrai jong ka jing bom ko ngu ka mau jam sya ka lenti jong ka jing lerai ka jing bishni kadai ka bi bare kadai ka ding bame ha ka dot lut ka bawat la kumnu tang banyo penjot ya kiwai ban haba ka jing bishni ka yo i ya kiwai bagi bahagi men bat ki yo burom ka dot lut jong ka kapang kumbadung daw nam sarang ujon kasian uong shushu ka jing bishni
kadai ke jingpang ka bajanjar ban penkon kadai ka bi basir khai hakmat jongka om don niam rukom om don jinge ubreu ne ka breu badon ka ne ka jinglong haba uyo i ne ka yo i la ne ka yo daw ban penle ran ya kiwai kanu ukumen la ne ka kmen upu samarkhe la ne ka phu samarkhe ko Pakistan ublai kun tujur yangi iwai piwai tu kiar gen naga ni gijing bishni kabalong ka daw tenrai jong gijing bom ko ngu yagi hukum ublai haka kita jing stan kalanong ka ba kat khot albusa ublai uang dai naga daw gijing bishni ukso ulawan ra ya gijing yang haka perthai bat kitu kibalaya dialog bat u kilamat ya kata tikum ta ukso ke uba bishni yang iwai piwai ladangi baha ladangi mer ladangi roi pa langi dak barbo da gijing stu gijing kemen gijing iwai pan kum ta ukso wat lat wat dong yang iwai piwai haka do kelenti haka do kala ka ba mangi telan un sawat anta pan penjat pra panuan ra ya gijing ya cek pra lang ba gijing bishni iwai pan tuk para bangen bar ku para lok praja baro yang kentu saya sen iwai pi yang iwai piwai bagi dewan bot kan ya ka jinglong jong unang aplang babha ulang barbo baspun ka jing sebun ga jing u kalong ka bapa lem kam ngia ka bangim la ban sutru ya ka jing perkhan beri ga jungi rekan mau ha ka di jing puli ka gospel ka ba nilai snow tan lang ba jong ga gospel jong Matius kalong ka ba khan riu kalong ka ba arpo gar khot ka ba nungkong hadu khan riu haga ba pen i yangi iwai piwai ba uble barbo udap da ke jing sebun udap barbo da ke jing e kumta upia de la ke jing kiti ukot uwe yangi iwai piwai haga nu kapor haga nu kliman la ngi dang long khna ni long samla ni long rangba ni long temen uble ukot yangi iwai piwai bengin kala bamon uble ukot uwe yangi iwai piwai bengin kala bamon uble kloiban ma beni wat haga klimat ka padu ublay ko ban ma bengi kumbau nung turu ayo ya kejing ma ulak kelabawon kumta Yesu lama dong mentahi lama ke pojong pi bat bisa dan mentahi paradise patna tiga bapan i ke bau Yesu ba bani kai ni iwe lang ba ka di kejing puleru ba Yesu da barbo da kejing i yang iwe kumakan mauro o Yesu wan cha ka di bathai uklam wan ngam ta ke pe ba hok wana benta ki pri bapo manu kita ke nupo di manga di mapi gospel jung Lukas sanlai kwa kadi ke bau Yesu ko ni iwe piwe ti kum tangi de bandu jing kerben nim de ban o ade po palan Yesu ko le ban ma ha ka du po di phai din ke tangi kloi ban kala babon di play lai jom ki lai kiran diang ya ke baptisma im ya ke jing im baba le ka mon jung blai ta kum ta ke ublay sa korhu yagi yang kesan ya kabalang kasno mata dei na kata ko jingkala ko jungi na kata jungi kapangi kloy bani akan tigi jong blay ngin salong ko jingkal ko yagi we kumba na ka kitab Deuteronomy lai ko akandai arho ublay troy ngi ban jet datang jet ekanti kaba yo jing em kabon ngin salong ko jingkal ko yara de ya kayi kasan bate kapate jungi ban sawan dia mentagen tulong kay kejing kerhu ya kiwai tulong kay kejing kerhu ya kapate ka banuan hadin habo jungi nakadaw juno kini yo jing kerhu de nakadaw junga de nakadaw jumpi rela da banga bat mapi ngim kala bamon ngim pha chu blai kamot konra kejing kulma konra kejing tin ya kapate jungi de te kala bamon ublai bada barbo da kejing e ublai barbo bada ni zbun ublai barbo ukloi ban ma ini kajing e jumlai ka khamra bonja ane ki pop jupi bapi plale kalong tada banga pat bapi ni kloi ban klam bun ublai kloi ban ma kani kai ki jing long jumlai ublai kloi ba long ublai bas bun ublai long barbor pada pada kajing e ublai barbor ubah kloi ban ma ngi iwe piwe la ngi kloi ban klam bun
kelapa mungkin kenapa gilong ngecinggerhu ya kayak gasan ya kabalang kumju ya imlang salam baru kowe teko blay sibon ublay gerhu ya pi